Kaniga singing in yo ya kapor jong ka ketien. Hey ba ngin le ya ka bangin pelut ya kapor ha ka ketien ge jong blai ngan shem ya kaniga jingi kai ha kaniga singi ya ka pang ka banganga ai ya kaniga jingi kai ka dei haba me. Pila ban tho haba me. Lane ha ka ketien parang when you kadi kecing kai jong akini ki lai bentang an pia ban mentaka sing ini le tangan ni gawai ba pinshem ya kata naga gospel Matthias kalenong ka ba henry ko de khot ka ba nungkong hadu ka ba khatpra bat ngan pia ya kini haki lai tili kita yo kata ka de sapang ka jing snai ka jing dwai bat jing sha jing in mentaka sing ini pe ya kini ka jing kai jong ka jing snai henry sha bangan ya kata kan mau ba nadu henry nong ka ben rio de khot ka ben kong hadu ka ba khat phra bat ka don lai tili ki benta hang to kata ka de ka jing isnai ka jing ai isnai ka jing dwai bat kumjo sapang ka jing sha jing in bari kini ka phang bang abu bong haba me pin de pet ha ka de khot ka ba ar pin lap ha ka tien pareng haba me pin lap ya kini ka kentien hinyo sin hakine ki khat phra tili ki de khot kat no sin Hinyau sien ha kini ki kat prateli ki dekot. Ngan ayah fi ki dekot haba me pin shem ya kata. Kabanang kong do fin shem ha ka lenong kaban riu dekot ka baar pila ba fin pet hang tu ka ong gume namar kata haba me le ka jing isnai pin yo hang tu kabanang kong do haba me. Kata ka de ha ka dekot ka baar pila ban underline ka tu bong haba me. Nang ta ka ba ar pinlap ha ka khot ka ba lai ka ba ong henry me haba me pinlap yang ka to ka kentin haba me ngai kwa pin underline kata kani de ka sin ka ba ar ka sin ka ba lai pinlap ya kata ha ka khot ka ba san ka ba ong haba me dwairo tang haba me pin underline nang ta ka ba sao pinlap Hagad khot kabahin riu kada keren nang to kaba ong kumne bat haba me la kang haba me pila ber underline biang gato haba me nang ta kaba san pinlap hagad khot kabahin yo haba pi underline gato bat haba pi duai haba pi underline ya gato kada kaba san kaba henriu pinlap hagad khot kaba khan riu haba pi sha jing in underline ka to bong haba pi bat kaba hinyo kaba kentin ka ong haba me sha jing in ka khot kaba khat nyo henry me haba me sha jing in underline yang ka to haba me bat kini gide nyo sin bo jisu repeat ya ka ktin la jong Bau ai be kini ong haba me haba me haba me. Kindat ngan lek cakap background ken mau ba ya ka gospel jong Matthias la tho na ke benta ki bangai badai jiu. Ki bangai badai mano? Ki jiu. Dei na mar kata haba Matthias uwan ra ya kani ka gospel em usdang shwa ban wan ra mano badai u Jisu. Dei na mar kata finda puli ha ka gospel Matthias pinungkong do marsin sedang hi ha kalenong ga banungkong pinyo i syapang kaba ong ka jingka jong u Jisu ubah u konu David fi u Matthias u penito mano badai u Jisu kan mau ba hado ki bangai ki banungkong ki ba kini ki seran ki banungkong badan lang baru Jisu ki teplot syapang jong Jisu ka biang kita hari kini ki jiu ki ba hadin ki kala ka bamuat kalong ka ba bahaya ki ban sungtho bamano badai u Jisu namar balai ya u Jisu kam syam lakha lada dei balakha ya u haka yeng jong Herod kaladon ke record sapang jong o lade uda wan na ki jong jinglong lingdo kumbalong u Yohanes nong pen baptis lala bandon ke record bala tho sapang jong o hanreu Jisu u wan na ke yeng kabalong Ramadan ngala ban ong epi dei na margata u Matthias u kwa ban penito ba u Jisu dei mano namar hakum kani kapor ki Kristan
belengan penis no hagan ni kapore ka kam apostle but gospel Matthew so bangan let ya kan at least pidai bantip haba belai Jisu wan manra kan ni jingkai belai Matthew wan ra kan ni jingkai ban sutho bu Jisu hikai namar kini ki jiwem ki perkat ba kini ki apostle ki wan ra ya ka judging hikai ka bakla pinlap ya kata hakikam apostle haglenong gebelai mo ter ba ter pinlap kumno ba syale ben Petrus what you honest namar ki ong wan ra ya ka jingkai bakla berkini ki jiu ki kwa bentip ha meno badai Jisu dei namar kata Matius haba utho ya kan ni gospel udah don ha ka jing perkat ke jong ba untho ya kita ki badai ki banget jong ki jiu ken mau la hi pule pat ya ka gospel jong Lukas pat haba utho ya kan ni gospel udah ai ya kan ni gospel ba unpule une Theophilus hakalenong ga banengkong pidsyam hakadekot ka balai but uang bangala tho hame Theophilus ba menyo tips kam but une Theophilus pat udai gentle kan mau ka gospel Lukas ka late syaki gentle ka gospel Matthias ka late nakabenta ki banget badai jiu pina puli ya ka Bible at least pina tip ya ka background pila ban sutu teng ladang ngim la bangin sutu teng ngim sempang ke ka baki tho ha ka to ga yu teng ngi ngobe be de ka ju hanre hoj but kan mau ru ya ka gospel ka jong Matthias Markus but Lukas say ongro ya kata ka gospel ba ya senrop lang but ha ka jing sha habang indat plate ya ka testament thamai nungkong do ngi puli sapang ka gospel jong Matthias hanre jing sha na kini ki sautli ki gospel ban nungkong do la tho ka dei ka gospel Markus you Markus kini ni ki jingkai kindat mga hikai apa Bible school nga wan ra ro shapi at least ba pin sung tho ya kani ka benta ba kani ka gospel Markus ka bala tho hanre hakapor bo pat bo renti ya ka Bible ki sngola da bo sha ka gospel Markus ki breukin kulmar namar Markus ulong kumne long komenta hapo haka social media kidon kini ki yumo kidon ka Facebook ka YouTube bat kay Instagram deyam but haka Instagram ka video ka bakat no minute avio hardly 6 minute denam hapo ar minute kadai but ka gospel jong Markus em pinda pule fin sngo tik mo page Instagram namar batai kindat umda de balai jeliu ha namar wan ralut ya ki aka baro ha gospel Markus dei nama kata kadan tang kanriu teli kilenong te dei nama kata kini ki wei pat em ki ong talong kumni ki briu kinum la ban smutho ki don ke jengi kai kala ban ong yau bas dang em tentang fi hikai no ka ba em ba priu usu ang da namar umpala ban sungtho ke badai ban sungtho te dei namar kata hanre Matthias pat por ba utho em ukwa ba ki briu kin sungtho mono badai Jisu udai ukonu David but uda airu ya ke jingyar pateng jong Jisu but onda bo ai kini ke jingyar pateng ke jong Jisu udah batai bo Jisu wan na ke longying ke bakumno ke kata ke jia but udah penya snoro uni Matthias sepang uni nong yalam uba kerteng Yohanes uba jupen baptis hakita ki wa Jordan ba uni udai mano but kumno ba Yohanes uyo ya ke pen baptis ya Jisu kumta ter uwan ra ya ka ban penya sno bakinong puli kila ya ka bakin sungtho kumenta kindat ngan pai sa testament berem swa bangan let sa kani ke jinkai hakani ke si ngakwa bangan bo nong rim sya bapin sotonat nun puli Bible tete fi da puli ka Bible fi da puli Genesis pisngo men ta ka ba tan man sungtho nomor ke Genesis kidon ki benta ki ja pisngo fi da puli kidon ki benta ki su jombet na siya ka poy nomor ke Genesis kede ka benta ba Moses utho mono ba Moses utho but kaniga jing tho utho menba udon hakari klau udon hakari klau porbo wanelam yakikon Israel na kari Egypt de kata Moses ubatai ong kaniga jing sa ke jongpi ha po Egypt jing sisha ublay la de tho lupa ya kata ha Abraham pinlap ya kata ha Genesis
But kini ke Genesis apa thoem ban pen mau ya ki kun sedamar saus pas nem tam ha bakidon ha ke ri Egypt ki kun Israel ki la klet no ya kan nong rim la jong. But kini ke di benta bu Moses utho ya kata ha ke ri klabat u batairu ya ki kun Israel. Ba pintip na a ba pp1. Pio em. Today namar kata uwan ra ya ka history namar balai ken mau Moses udai bapia yang ini kebentah. Namar Moses udai hakapor Stone Age. Lada pila lit school ki college kan mau pila ngila jui puli Japangai ke Stone Age ke juk mau. Tadai namar kata ublay por ba ajing thot nang kong ai sho mau. Sutu ba udai hakapor jong Moses. Baru ni Moses uanra bakini ki ban kene yo ya ka bakin puli bakin sutu uai baki kilong. Kumno kimi kumno ki poise Egypt namar kadai ka pateng ka basau. Kapateng ke bayu, kabasau, namar hak tu kapor si pateng ki kencis pasnem. Kadai kapateng kabasau yo kim tip shu day nama kata ngipuli ya kata hak kitab Genesis ken. Yo uwan ra, but kalong kum juru ya kini ki gospel ro parbat ho kini ki nong tho kini ki gospel ki sutu mano badai ya kaban puli. But Matthias hang ni abo utho utho ya kita ki badai ki bangai jong ki jiu, bakin sutu mano badai u Jisu. Hadin jong kata labatai siapang jong Jisu, but hadin jong kata labatai ro siapang kita kijing kot ya kita kisaungut kisenran jong Jisu. Henry Matthias upai be direct hadin jong kijing pin kia mo bau Jisu uyalap but upen kia upai be siapang kijing hikai ke bau Jisu uhikai but ushim ya kata haki lightly gelenong kata de gelenong ke besan ke Henry but ke behinyo jong ke gospel Matthias. Ladangi on ketien pareng ya kani si ong be Sermon on the Mount. Sermon on the you? On the Mount. Kabamot, kani di kejengkai halor lum. Ujisu uyalam, but upan syong ya kita halor lum. Halor you? Halor lum. But uhikai ya kiam, uai ke nuksa pinapuli ni ke gospel pinsung per bah. Fitep udah tip bah ya kani. Ya ka jeng perkat jong kibrio. Fitep udah kata uai jengkai ong pek ya kisim habeneng. Pek ikini ki pelang. Pek ya ketika tempel namar nang te na luom la bani ui ke tempel uang Solomon wat haka jing start jong vi udah wanra ya ketika jing kai jong kiam bakin pendon kam ya ke skor ya ke khamat ke jong ki bat ya ke jing perkhat ro ken mau me haka por ba hikayam ngidon kam bah ya kata bangi sutho ba ke khamat kan long ke bala play ke skor kan long ke bala yo sngo bat ngin pendon kam ro ya ke jing perkhat jongi belai bala tho te de namar kata hang ni ke ni singan sedang ni ke ni ke jing kai ke ba ong habame kani habame ken mau kani di ke jing kai bu Jisu ukran shwa jong kata tengin ya pai yano ulet bani hikai ya kene ngine pet haklanong ka basan ka dekot ka banengkong bat ka ba ar ya kene ka benta ko ngumne bat haba ula yo I yaki pet ba ula kiu sha ulum bat haba ula shongru kilewan hau kisenran jongu bat haba ula angela ka shuntur ula hikai ru yaki uda ong ken mau kani di ka jingi kayam kaba nengkong do uhikai yaki senran, you know? Ong lang yaki senran. Kanumot badi senran jong Jisu ni. Baro kabamut kani di kejikai nak bata jonga bat jong pi. Amen. Kani kamdai kejing yalap, kan mau Jisu klam yalap hang ni. Pindah pet chuaban wan kalenong gabasan hang tu hajrong kadekot kabar pulai kabatai bu Jisu yalap. Hari hang ni Jisu leyu. Ken mau yalap bat hikai ya perbak lebak. Mo, saya yalap ya kibam ngej, hikai ya kibam ngej. Amen. Namar kibam ngej, kide ban yo ya ke jing yalap, bakinwan siya ke jing kala ka bamot. Bat kibam ngej kide ban yo jing hikai, bakinwan siya ke jing long san. Amen. Bat lada kim san, ubangej usa-sa. Kumtang ubangai kalalong senran bat penkas senran kabamut ka jing paidien ka jan palat yo. POM ubreu upaidien belai nama ka Bible ka ong namar ka jing juna jong ka jing tip ha ka testament berem ha kitab Hosea. Tadai namar kata kani di ka badon kam ha. But ken mau ha ngiwan sa ki jeseng ha ka sing belai ngi celebrate ya ka ai ka bau try la le bros yo. Hari ngiwan sa ka por jong ka ktihen ne sa kani ka ong ka spiritual gym la ning ala banovi ka Bible study ngiwan bangikwa ban ngam jelio ha utray. Amen.
Bat kene gede ka benta bu Jisu hikai ya kita ki senran ki jong bat kusdang ya kene ha kalnong ka basan nganum ya pet ya kata ngin ya pet ya kene ka ski ha kalnong ka ban rio. Bat u ong kum ne ngan puli ha kene ka por ka dekot ka ban kong ka baar ka balai bat ka basau ngin ya puli lang ha kene ka por to sumar ong kame onum le ya ka babha jong pi hakmat ki brio Knang bakin kmi ya pi lemda kumta pimdon nong na ha ukpa jong pi uba habneng namar kata habame le ke jing ai isne wat put ke ronsing hashwa jong me kumbale ki nong arsap ha ki senagok bat ha ki lintish nong bakin yo burom na ki brio shisha nga ong api kila yo yala kanong henrei me habadale Kejingi ai isen ai wat ai bakakti kadiang jong me kan tip ayu kala le kakti ka mon jong me bat kata kejing ai isen ai jong me kan yo long hagabari bat ukpa jong me ubayo I hagabari un ai nong hame hagabapau kani gede ka ba u Jisu u hikai yakisenran bat namar uyo iru kani de ka jing bakla Hai bala jule da kita kibrio kibakwa burom ha kata kajing ai isen ai ngarangi pai hang ne u Jisu uda ong shwa yaki to sumar ong kom no ong ban nga to sumar ba onum le ya kababha jong pi hakmat kibrio to mano ba shele ba hakmat kibrio pina pe we u MLA da ai am u ai be hak ba shai ba shit kama ba kani ka singan um hikai pi sa pang ki jing ai ki mak ki wish po jing ai ngong anum leit manik kam dai ya kata banta hakani ka singa dai ka jing ai isnai ka jing ai yo isnai bubun ba ngi sakut hai ni kentin no ngi jing isnai ngai thi te pi le yu fi chu ong isnai utu ba sha isnai tum dan ni ngi perkhat jing ai isnai kamun nganda yo I nong krong ngan ai deyam hari ngam keren ro Namar boleh teng kadon ke jingai senai bangi promote namangi ai kmat kibrio. Pi hang ne utrai u hika ya ki chapang ne ke jingai senai jong but u ong hang ne wa haba pi ai ya kata ke jingai senai nang kong shwa pin ai danang ban sumare la de. Danang ban yu? Sumare la de. Pi patnang ban sumare la de am patip ban ai jingai senai mo. Ni kala jia ban ngamun shwa bangi ju elait ban yalap hayo molong. Chai senai bi ti kibrio bon hayo molong. Ni Ya rap lem sa pastor, empat bam jai, engi si ai si po, si ai arpo de beli bam puri. Ai padangwan mene dang ibiang dalawan biang hadin kata katu kan ne nama ginang penkrek ketiar labu ai. Ngasutu ka jingai isne ayu ka tu, lapoi sa kakiat. Fi teng ngi don palat itu imen siem, haringim sutu kumno bangi de ban le. Fi hande ka tau Jisu ong, syaba men ai tu sumar. Wong kumno? To sumar bamenum le ya ka babha jong pi hakmat kibrio knang bakin kmi ya pi onda kumta pindon kanong haukpa jong pi ubah beneng lemda kumta pindon kanong kemola nga ai ngalep ha yano ban ngap nga kata kacing lep ha jong ngap kibrio baro kitip ngamdon kanong nokpa ngamdon gay kanong nokpa nang tau saong namar kata ukran pat ikisran di kata ong me namar kata haba mele wa komno habame uhikai wang sumar menum le kemar ki ba henry habame le ya kata uklamong manai le wang habame le ya kata menle kumno udah batai ya kene wang menle ke jingai snai what put okay what put ayo ronsing mut no mut panbana pitip ngapan tiat ngata itu sokti itu ngale ngata itu itu yang senang ngata pi hang ni try ong wat put sing hashwa jong me kabamot hang ni ka kran ye ka personal ministry jong way usenran jong Jisu ya ka ka ba ule dei nama kata ong wat put sing kumbale kinong ayu asap haki synagogue bat haki lintish nong bakinyo burom na kibrio ta kan mau me habanga bat mapi ngile isen yano wanumut bai tai brio inlong bai iba penrit ba penhapo akmat jongi
Kan mau, ka jing ai isen ya no re ya no, kamut ba ita ibasya ai isen nakaliang ka jonga ita ila long merau jonga. Pi ngi kabamut perkat ba ka jing perkat jongi ngila penlong ne maka mentality iem ba ini in perkat sa ba ngala de ba kabamut ini berobor ilong ba hapo jonga. Kata ujisu ong wanum ai kum kata pinedon. Haba pil ale ba pi klet no ya kata. Ka jing ai isen omyo ya kanong na kibriw, hanre onyo ya kanong na ublay. Pide namar kata ujisu ya kani kabenta. Por ujisu ya kani kida lengo baro blay ujisu ukren ya kani kabenta. Ngine pai bat ngasawan biang ha kani kabenta. Hari ngine pai ha kani kapor na ka gospel ka jong Matius kanong arbusan de khot ka balai saw hadu saw pong. Onda kumta usie munong hakita syakamon jong u towan pi ya kibala kerku jong ukpa jonga toyo ya kahima ya kabala penkrek ken ya pi na mendang long kepertai namar ngalat ngan tipil a hanga ban bam ngalat liang tipil a yanga ngalalong nong wei tipil khot lem yanga balung khoi tipil penkop ja yanga ngalapang tipil wan sumar yanga ngalalong hakabendi tipil wan hanga onda kumta kita kibahak kinyathu au kin ong kutrai menu bangila yoi bamela thangan bat ngila aibam lani bame lasliang bat ngila ai di menuru bangila yoi bamelong nongwei bat ngila khot lem yami lani baleng khoi bat ngila penkup jan menu ti bangila yoi bame pang lani ha ka bendi bangila wan hami utaus emt ulay thu bat un ong haki sisang ong hafi ha ka ba filale yaka ha uwei ubaret tam na kini ki para jonga filale ken hanga. Kani gini ka bentayam kaba ujisu u ai ya kani ka nuksa. Baru ong sepang ni usiem, Ukren sepang uta usiem hang ni tau ya ukresi. Kani gini ka ministry am kaba ngingim pat jupai perkat. Nganong fi kani ka ministry ban ong bayang na pulpit bang akren. Hari kani di ka ministry ka bangangale am ba onum dan menu balaban yo i. Haba don uba tangan nga ai yu. Ngai bam. Don basliang nga ai yo uba undi. Kidon ki nongwei kim don ka yeng man bas ka yeng sa nga khot ya ki om tang kata. Kidon ki balum khot nga ai jan ya ki bakin kop. Kidon ki bapang nga let ya ki ya ka ban jengo ya ki ban sumar ya ki. Kidon ki briwa ka yeng bendi bar nang ne ka mi ka ministry ayo. Pait ba kami ke hospital ministry, jail ministry, kumlo ban ay jan ya kita kibamdan jan, berkum ta ter kani di ke ministry kamday lang baba yalap, haray lang baba le. Yo kani kamday ke jing syakri lang baba bekat nong ngatip ya ketin ke jong blay bangan yalap, haray kani ke jing syakri jong ketin haka jing le jonga, hake? Haka jing le jonga. But kani di ka benta begini kita ki bangai hang ni nama ka Bible ka ong haka dekat ka balai punyo. Onda kum ta kita ki bahok kini thu hau. Kinong kutrai menno bangila yo i bamelat kan bi. Pi hang ni utrai uyanu jor lo di kita ki kum balong ila dia. Kan mau bahaya kan gawe. Kan niam kedai nam ta ki baru spa kam dai nam ta ki badong. Kedai nam ta jong no? Ki baru spa mnen ta ki badong. Nomor ki badok kim la man thiet jan. Dai kata phini iki nong krong ki don be shabar jo ka yeng mane. Shabar jo ka Hindu temple. Shabar jo ka masjid. Shabar baita. Nomor ka nyam klam thau nak ban ta ki badok. Hari uji supan open red yala dem uya nujor yala dem. Bat kata. Ngasi ai ngo yo blay mun syang lajudan benta bar ka prison fellowship. Ngajulai kita. Mga yoi ba kumno ki briu ki long hang ta. Pi hang ne la keren dah. But kani kam day tang kata, kani ru kadai ka stage jong ki brio hakini gisngi. Fitep hapo India man kamiet kumba san po lak ki brio ki tiak klam da bam. Palat kat san kerur ki yo bam tang si sen gisngi. Ka status jong ri India kata ngabatai fi. Kani kadai ke kani ri bagisa. Perkat ngau pi mun syah ka jela jongi ngampat jo i kinong tiak surok kat ne mentala bun palan mensua don tang de kiwe ki jaj ben riu menta ki don ki jaj ben riu ki jongi hi ki batia asurok
ki basyak kentat. Pi teng-teng em ki ngi klet kini ke ministry ro ba ublay ukot yang i. Ba bun sen nga kum pastor nga si don ba kani kajing ngong ablay pi kwa ba tang yang kani ka pulpit bangi yang. Ai kinyo iru kini ki pulpit. Amen. But kini ki jingle jong i don kila bandon ki para marjan jong pi. Ki ai ki para marjan jong pi. But ken ma ba pi da le em usaitan un penserai be pi le ma pi kim sut nyau ya pi. Kata ka day ka jinglong jong usaitan man panlong ye ban penya ngi bagin le ba. Hari ken mau ka jingle ba ka jong i em kam day bangile ba ya ki brio. Ka jingle ba jong i em namar ngi yo i ya ublay hak ki brio. Amen. Ngi yo i no. Pe Jacob u ong yang ni ka benta. Hakasti Jacob lenong ka balai. Hagal nong balai de khot ka ba kendai puli lembak tibor. Da unihi ngi kerku ya ublay u ba ukpa. Bat da unihi ngi timno ya kibriu ya kibala tau kat kum kadur ublay. Yo em. Dau ju telit ngitim you know. Ha? Ki da unihi ngi kerku ya ublay bat ngitim ya kibriu. Kibala tau hakadur ublay. Today no kata ai ngaban mapi ngin yo I ya kadur jong ublay highway pe iway. Ong itu pramarjan ngayo I ya kadur ka jong ublay hapi. Amen. Yo I gay kadur ka jong ublay haki. Fik di kene. Di ka tahu Jisu ang ada pila le ngi beli ngi taj no I ka ban le bahem namar lab don bon pelat ki briu em ki bala shet yang ni nganam ong rakti yang ni don mapi em pila ju Arab itu hadin ketu em itu shet kalai pi itu la le kum ta dai nam dai na apat kani ka penya yang ni si ong kum nei mangi teng teng mon siang si kran mai kani ki ong ni mun shua tinggi don donot mau u Jisu pen kala donot do yang ni hari mentau la kala mau siang sondon kani ka don lot ngim julek bahasu you know ngi kwa try pendap boring pendap do men semba khoj penle yang ngi kata rengi klet no ya kene ke benta ke bau hika yang ngi ya ke jing ai isnei ula isnei yang ngi belai ngi ngim isnei ya kiwei amen hot ke jing isnei ngi haban su thuro mo kam dai bang of pio I hasrok you know wood umdei hari pi haban sumar so ila dia ya ke ai ke ba pi le hak jing alam jom se ba ngan isne bat kam tam ngala ban ofi la bandai bas dang na jan yeng nen na po yeng jom pi dei na mar kata hak King James version ya ka shitish ki nong koren nong bakat lai ka ong charity ka kam ong love ka ong you charity but kani ga dei ka kintien hapo ka tin parang si ong bet charity begins at home hey kasdang hey hey pet ba de ka jingai isne Habang ngi ai snei ki em ngistunat ba cuma depan perlok em ke jan jong em ngakloi ban ai hare da phong pat upara jong anu hen men jong am belai me phong ke jan jong a pi ya poi ya shirut da pi kam wat le sabar sedang shuana yeng amen ke jing ai you isnei but ke bible ke kran hang ni wong habang tangan mel ai bam yang ngalong nong we but kum ta ter ba batai but kani ke hem kawan ra yang ya kata ka jing syakuri. Ya ke? Ya kata ka jing syakuri. Baru Jisu ang ada pila le we neki. Pila le yang hari pimput ron sing te ya kata apa? Amen. Pi kata ka ke ba ngi habar su to de na mata Jisu ngan pai biang ha gospel Matius ong wat long pi ha ba le ais nei long ki banong asap. Kinong ayo? Asap. Dei namar kata walong kinong arsap bapin pen put yakiway ban pen tip yakiway ngalale ba barabohor ya ke ai ke babila le ngek ba utrai un ai kanong pe ka bible ka ong kumne na ka siti kinong korin sti ka banang kong korin kanong ka bakatsan ka dekhot ka basan pupra Na ba kumta ko para banget ba i jonga tolong pi ki bayine scam bat kibam kerja no bat kibam man kerhai man lagasngi hakakam utrai haba pitip scam bakata ka jing 3 minute jong pi kam julong ka balen ai ha utrai tong ini ong biang sachi sen bat nga ya kene go we ga ong ka jing 3 minute jong pi to jaka ong pi ong no jonga mo to ka jing 3 minute jonga kam julong ka balen ai how try kan mawen ke ai ke banging ile em kanum long ka baleno kan mawem
Kesapoi ka por bangin sei kai pang kapangsingan. Balingin yo kapangsingan namar kajing 3 minute jongi. Amen. Kapangsingan umdai kerpang ki pastor. Ne kerpang kita. Hande kadai nam ta jongi bat ha kajing 3 jongi. Amen. But kani di ka ministry ka ba Jesus ay kajing syakri ba way ula banle. Kan ma bet kani kajing ka lahikai yakikon. Laklet banle ila dia. Yakikon ong wat kapnap. Pet bahai le jong ban. Ai sam ila jong ban ngihap ban snow tu mar ka perthai kat bakadang yan ka it yala dia finlap ya kata ka Bible ka honesty Timothy ski bakadu ki berukin it tang yala dia barkani ka jing it yala dia ka kutno ya ka jing ai isnai ka jing ai yo isnai but hang ne uji su hikai yangi ban ai isnai but Yohanes Apostol Yohanes le hakashiti jong ulay udah batai syai shushu ya kata ngine pet yang nega por nakashiti ke benengkong Yohanes kelenong kebalai ke dekot ke bakatnyo bat kat pra pindelengo to syakat ba pindang epai dengan batai cepang Yohanes Apostol Yohanes udai apostol ubakat do ubaim kajingyap ke jong u ki ong la mendai na do ki kandai punriu hadu ke ba shispa san ediki ki shubu ya kata ubayap hadin do naki apostol baro udai tang ni apostol ula sya asdi pakori hendak klam namar ula sya berat hak ong peniang baklut bet hakarai de ong nyap u klam yap dei nama kata ki ong berat no ya u hadolu nong patmos marsayap no situ harwat hang tar yap kakwa bano ibi la dau blay udong dang ai ibi ban ring menyar men sim kanum dan kowe ro kejingpang kawala ban penyap ibi amen u klam yap tapi but unem udah apostol uba kado do uba pet naki apostol uba pet ya ka balang Ephesus. But ya onda ula teman mahala kot ya ba unkren ha ka balang namar udah apostol tang ma badang na do ka porjong Jisu la kli na ya lap no mame uyeng la teman uang tangan ni kowe. Komba ukris ula it ya pi. To it piru ya iwe. Uhikai be kata de kata hakasti yo anes pin lap bahan nga kentin jing it. Pat kan mau ka balang Ephesus ka hap no nei naga jingit ka banung kong pio man tha at least pina police ti yo nes man ta fin su tho nama kam don jingit jo apostol u yalap jingit but u batai ka jingit on le kom no tengine pet man takin shiti ka banung kong nong ka balai ka khot ka bakhat nyo khat pra Henry jar ubadon kaspa ka jong ka perthei but udayo ya upara banget jong u ha ka jing kerdo but un khangkhop ya ka jing snow sen jong u na u hato kumno kata ka jing jong u blei ka yesa hauta ko khon hab wat ai bangine tang da ka tien hi lem de da uthlet henrei ha ka jing le bat ha ka jing sisha amen pi hang dia la batai se phang kita ki banget wang henrei jar ubadon ka spa jong ka perthai kemun ubet ubiang lot aka jong ka perthai but udah yo pat uni way upar banget Wei, para banget jong, ha ka jing kerdo, bat u kang kop ya ka jing sngau sen ai jong u na u. Hato kumno kata ka jing it ublay kaya sa hauta, dak jinggeli. Udah ai sen lon. So man tanga nga nga it ya ublay. Ngayo ipat ini wei para banget. Udah na ka jing kerdo, ha ka jing don kame. Lada ngapat nga kang no ya lade nang ta. Ngau dap satu uduk dap satu. Bat ngade beriu basmat do ban lek jeseng. Hatu ublay undiang hun mo ya ka jing lek jeseng jonga. Bat kan mau ne ong para banget. Kalam ong para beriu. Skap ha. Para ayu. Dei nama kata ngidon ke kur jonga jinget ngidon ke kur kenjado. Kan mau bah ke kur kenjado Lalap hiwan na ki kur ke jidon baik ke jing lum kur. Denam ki baikur hapsio. Kur yesio. Hari judon ke jinglum para banget ini ram. Perkat ba kata. Haba don u banget u bakurdo u baduna. Nganong pi ngilay mental aklet ada don bapang ru tang balet pet judon balet. Oh yes ngo bidon ng hospital ai keselit gitu lah biang. Menta ke ministry jong hospital lakut hang ki pastor. Para banget judon pet para banget bapang. Nah kamu na, namar balay, kamtap me gi ong bengi agani we kadaw, don por, don niyo,
Dan niyo. Pi, kani ka ministry ngilakot na. Pi, tang mangilay ban su jengor, em ka along ka jingker ku si bona. Haringim don, por para bangay. Haringidon ka por, tangan ni kuwe bantay para bangay, banyalor ni. Fitip, ki kristan na ka banang ka. Ki wanralo di ka spa ka jong ki baro, haki kajat jong ki apostol. Banya iit, para bangay. Kamumot ki kamkan koridor, ki para bangay, banya ka spa jong kita. Fitip, mensuayam, ngan bataya pi ki kristan syam, day na makata ki dia syong ki dia bam. Namar boleh ki wanra lang, ba ubaduk runi obam lang hang ta. But dan ka jing per, ubaduk, ubaruspa, ubanang, ubastat. Dan ka jing per lapi de ki Jew, ne ki Greek, ne ki Gentle. Namar lapan baptis ya pi baro ha way. Pinlap ya kata ka siti ka don. Amen. Per su pi de mano, lawan ra kata, hare hato menta kalong ngunda. Nganong pi menta kabalang kalayar na kata ka jinglong. Namar menta ha kabalang laburam nang ubaruspa. Ba uniu baruspa ukang kop ya kata kabalang gaduk dep satu. Ha ketu ko porem kim kwa baki bangai ki kwa be banwan ra ya ka jinglong kawe. Ya kai ki jinglong ayu. Ya ka jinglong kawe. Dei nama kata uniu yo anes uang kum kan no kan ka jinge ya baki baruspa. Ki kang kop no ya kata ka spa jengki. Ha baki yo I bo para bangai udon ha ka jingkerdo. Bat kum no kata ka jinge ju blai ka ya sa aki. Namar hagni ka por kala change ka teaching ro. Namar boleh kini ka por bo uyon sa butoy ni ka CTM kala change kalang kumne bahag to ka por ki ongom ne pirus pa ka bamon ublay kur kuy pi. Piduk ka bamon pidon ka jingtem. Kila change sa ka teaching. Haray day ya kata. Haray hangni em day kata yo ublay kur kuy pi pinlong ka daw jong ka jingkur ku. Amen. Banlong ka daw jong kay Jong jingger ku, pai bahangi sini. Ngi ken u pastor u ba it bahayo blay du tu ba pong kot bajot. Kade dem dai na. Ha? Ni u de pastor si shapi pong kot bajot. Namar paling ngi perkat. Haring na nom ju isnai na. Kamdon kata ka jing ai isnai. Ban so snai bangin plilang ngi ka jing hang. Perkat ba. Ngi bursin ngi ong haeng ngin ra ni ka spa. Haring ile ayu ngi ka spa. Ngidon mo ya kajing ai isnei ha kajing em jongi tharai ha ka record jong blay ka don nem don kata de kajing kali ka kraw kan ma pi ai jing ai ngom de jing ai isnei kata pi usngongo yo blay namar pila karku kajing ai isnei ganong try melai isnei te ngang chang ngam long ai ru em mela karku ya nga balai pat ngan khang ne kan ne ni nang ta ka tin ka jong blay ka kran hang ni ko kon hap wat ai bangin ye i tang da kai Kakutin hi. Lemne dau thliet. Handrai haka jingle bat haka jing sisa. Shuang love. Handrai sanu apa tak love. Dan hiru pa hang ni em dan iit para bangai nginya doai para bangai. Hatu la jule kumta. Kata ke dei ke ba. Ngakwa banwan ra api kini ke jing hikai ke banang kong jom tau senam. Mo haka ni ka por jong kaktian. Hato ngilong bakuna angin cek ya lah dia. Nang ta om tang kata Jacob lay udah batai susu. Hagasti Jacob kelenong ka baar. Kadi kot ka ba kat saw terter hadu ka ba kat nyo. Ka ong gumne. Hato ka mentoy ayu ko para banget jonga. Lada unu nuru uang ba udan ka jinget. Hanrai umdan ka jingle. Hato kata ka jinget kala ne em ban pen em ya u. Hanrai lada upara banget lane ka para banget kidalong kibalungkut bat lada kidalong kibakurdo daki jingbam kabahala kasgi bat lada unu nuru napi usu ong haki to kelet pi ha kabasuk to pin saat pin kedang yaladi hanrai ban pim ai satya haki ya kita ki ru badon kam ya kamet hatu kamantoy ayu kumtaru kata ka jinget lada kamdon ka jingle kalong ka bayap haladehi. Wow, hang ni kani diga jingkai Jacob upara jong Jesu wanra kani ka jingkai but une de apostle jong Jerusalem une wong ngang ni wang ko para banget kamantoy ayu kata ka jinget jong pi ladam don jingle. Why question mark? Nang tawong
Hatu ka jinget kala ne ban pen yau. I question mark. Hanrei lada upara banget lane ka para banget kita long ki balang coach. But lada kita long kurdu. Udah yoi ya kita ki banget jiu ki ba bet ki ba biang ki ong pat ya kita ki ba kurdu kita duai nam ta jong ki ba doang kilet pi ha ka besuk pen saat pen kedang ya lade. Kia pa no tang da kaktin ka bang balat kaktin bagi pa. Hanrei Omnon satya kita ki baki ai na kabanta ka jingdon kam jongka met. Kim ai satya ya kano baki ki don kam omdon ka jingerap. Ka Bible ka batay ro susu. Japang ka jinglong rublay. Kumno ngila ban long rublay. Tingin pet hakan ka por na ka sithi ka ba nengkong Timothy. Dong ka ba san dekot ka ba lai terter. Uang kumne. Ngan pulih betang gini sengah kuat pila ban pulih yang nadu dekot ke balai hadu ke bakan rio. Hari ngan pulih tang dekot ke balai bat ke dekot ke bahan rio ke ba ongkum ni. Tu buram ya kiriu kentai ki balong shisha kiriu kentai. To kanu wana bi pitep ke meaning rio kentai. Ngan si batai ba pinsai. Rio kentai ke bamuat ke brio ke balai yap no ulok. Hari hang ni upol udah thoro ka kerta wang lada ka padap men rifus na mat jukor ri kun thai la pakan yo bri biang fio lada ka padap kan no hen riu po snem ong badan ni riu kun thai nang ta da khot ba khan riu ro kong lada uno no ro ubanget la ni ka banget ki don ki riu kun thai to kin yarap yaki underline to kin yarap yaki da khot ba khan riu but what I ba on ban kia ya ka balang bakan yo yarap ya kita ki balong ken kiriu ken thai. Pai ba kong ne. Wat ai ba on ban khia ya ke? Kamot kam dai ka kam jong balang ban khia ya kiriu ken thai. Kadai ka kam lam jong ki para banget men yarap ya ki. Baneu ban yarap ya ki. Sitiu Jacob ka ong miang kum ne sa phang ta kiriu ken thai. Tang ine pet. Jacob iwei de khot ka ba ar punyo. Ka jinglong rublay ka basngor bat ka bambet tengit akmat ublay bat ukpa kalong kaneken banlek kmi ya ki kun sweat bat ya ki ruken thai ha ka jing sitom jongki bat ban rino ya la de ubaklam tho bria na ka jong ka perthai underline gini ka khot bat kli ya la de namar ka Bible hang ne ka ong ka jinglong rublay ka basngor bat ka bambit tingin akmat ublay bat ukpa kalong kaneken banlet ya no likmi ya no yaki kun sweat bat ya no balek kmi yang ne ka bamut pilet ai jing ai isne yaki wanum pet tan ta ka jakari kun sweat ya don manor hamarjan jing jong pi manor ha ka snong jong pi ne na ki bahayeng jong pi Omper lah ki don lah ka juk ka jing sakri na amdon. Hari kadai bandon ka ni ka mensim cho ka jing ais nei. Amen. Namar ka Bible ka ongkat no. Ngasnat ka Bible ka da buru ya ka por nri posnem. Ka pamut kani ka dei ka AKJS dei tang kata. Ngasnat la puli ka testament baremro. Fiti testament baremro ka tho ai kata. Deuteronomy lenong ka ba arpu sa kum no bangi hak bangi leit ban ot. Haya kita ki nakata ka lingka ka jung ikai bangi dei ban le. Fi hangi ubrei upen ken mau ya ki kon Israel habakin dia don hakata ka ri kanan di tormil nong ka ba arpu saw ka dekot ka ba kat kendai hadu arpu ar haba me ot yala ka jing ot hala ka lengkha bat ba me la klet sisong ha kata ka lengkha men omlet pai pat ban sim ya ka kanlong ya un nong wei ya ki kon swet bat ya ka riu kun thai bau trai uba ublei jong me on kerkhu ya me ha ka jing trai ki ti jong me baro nata haba me khnyo penhap ya uso olip jong me men omle kiu shu ban khen kanlong ya nong wei ya ki khon swet bat ya ka riu kun thai haba me ya lum ya ki so wan ka briso jong me men om khar ya ka basa hadien kanlong ya unong wei ya ki khon swet bat ya kariu kun thai tomen ken mau ru bamela long umrau ha kari Egypt namar kata ngahukum ya me banle ya kani pi ublei uong iki kon Israel haba mele
ot ya ke jing ot haka lengka meklet no shisong. Ndai mulu malah shisong. Walai pai. Amen. But ke Bible kata batai yok adai nam da ki nong wei. Ki riu kan thai but you know ki kun swet. Baru blai wang upen kan mau kumba mela julong merau. Ki don ki briu ki bekerdo. Ki don ki briu ki bekerdo. Ki don kam ya kata. Mendele ya kata ke jing ai. Isnei ki jome. But apa mele ya ke jing ai isnei. Kan mau bah ke gospel Matius kan pai biang mentah. Udah batai hang ni ong ya ke bakale kakti kamon. Kakti ke diang kamdai baniu? Eh? Kamdai bantip. Ngasih susi bah si ong ni. Ngide ban ai jing ken ke jing syakri. Ka Bible ka ong haba ai kakti kamon kakti ke diang kamdai yu. Ngipat borok ngikwa bantip pelut kumno. Dai nama kata hakmat ka perthai ka church ka di ka society. Kadai gai? Ka society. Hali ka church ka di ka met jong Chris. Ngajuang ikan ni. Ada uno syakri jong blai penan kam baklaya ka pisa. Ublay un penihar ya una kata ka jing long syakri. Bat unum don keke ka baburi ka ublay unum penbau. Amen. Pikani ka di ke baka Bible ka kret nam kibri ki klet dai mo ta ba PPI isnai no em klet no. Amen. Ada don bawan panram na pi kamen sim jong pi kam sya. Pano ini kong inuman panpain. Ba pri ombe ngam don ni ang ason panpai din arsngi. Hadin arsngi beli kan hap na beng kata kapisa. Sutu lupa tang kata pa unan mon panram na pi. Yang ngan son panpai din kan no. Tumla manap arsngi sei ke pertai kan kut no. Ada kawan hap. Hari isu batai tang ban penbang ya ka skor jong pi. Lala kamen sim jong pi ong ben nai ai. Wat ai ni geram, su ai isnei no kan. Ong sim nan kaman panpai su, labiang. Tingin don kaman sutu ya kata, dei namang kata, ke Bible ke hikayangi ya kata. Bat kini ke ke ba, tin jong blek ong ngidon kaman lep ha ya kita. Om tang kata. Pikir don sautli ki nuksa pa ke Bible, jong kajing lep ha, ne kajing ai isnei. Haka testament barim ar, but testament mai ar. Nganum simlut ya baro ngan culek step ha. Kabanung kong do kacingay snay nga perkat ngong ifi. Lada day nga jaka ni kabri ngan lek kumlo tharay. Kata pinlap bet haka ways im pilap banto. Haka lanong ka bakat nyo rekot ka bapra. Berkani ka day sa pang kata ka riu kuntay na po sarapat. Kani ka day ka briu em. Kamdan ni yeru em. Uwan ni usakri jong blay. Upan naka ka kloy banay upan baham ka ong ngamdan niyay ngadon tang si kamu puro ngamut ban lay shet ya kata mga badukon jong ban baham at banyap no haraw niyo siya kri jong blay ong ay shwa bat kani ka briu em ka sutu ban ay isnay shwa banay yu arang nginang ban ay isnay em ngin siyam ya ka jing isnay amen naman nginom siyam na kibriu ngin siyam na utray. Amen. Dahil kataw chisu ura hikay ko. Bakani ka bro em na mar baka ais nay yaw ni usakri jong blay wa kerteng wa Elijah ka Bible ka ong wat ka jingyap kawan hang yeng jong ka hanray kamla ban sensyar na marukon u embyang. Amen. Haba PPI isnay em pindayo ibo blay kumno ule ya kakamba. Amen. Dahil na mar kata haka jing sakri ngijudon ni kata ba ong banlum kau kam. Harang ngim judie pat. Hari ka Bible kam thok ban lek lom na yeng. Ka Bible ka hikay ban wan lam. Pi kau kam ka sedang na ka briu ka ganong sarapat. Ka kam syai nu syakri jong blay. Banay. Pi dep kau kam habang ngingi kam sya bangin shet. Nga kwa banong ye pi. Kan long ka jingkar ku ya kita ki yeng ki bam don kau. Amen. Pi dep ki pastor ki babon siman ai singi ngingi ai ngi sem ngi ai no. Ngitip pamuno mday e banom ba wan jeseng bat ngi ban ngim non kam ban put ron sing ro ngili ay ya kita bangi sung tho ya no badai ban lai ay kiran ba bon ba ba shay wan pan ngi su tho bangi de ban ay kani khop kham kayat kum ta dei kata ngai ai mun sim ya pi ada pi pinang ya ka ban kam nganong fi dalak kut banai ne kut tayo pi su tho haba pi wan ra kan da long ka jingar ku ya kita ki breu nganong ya pi ki bom don bam amen. Amen. Hapadeng ki parabangen onom don weiru ubatia tangan. Amen. Om dang kata ki don ruki syakri jong blek ki jingyo jeki ki duna ngi suthu teng ban yarap ya ki kata kila like ka tet bai kau. Nama kani ka briu ka airu yu syakri jong blek uba kerteng wa Elijah. Amen. Nama teng sing syakri blek ba da ki skanong pongot ya pam. Isnei okay kani kau kham teng ngi suthu te kata. Ngi penyat ha kata menta bakandalong ka jinggerku.
Amen. Ngipan, ngidak tip ya ke Bible rom jele ye. Piu Jisu apa kibriu kiwan jaga jeseng. Upat tangan ini. Santri kepuar tu doha tu piu pun kala. Ngipan, namar boleh kini di kebenta. Bahak tu kepor ki bangai ki menengkong ki tip bahaya kini. Kabaar, kata kanong le jing ais nei, kadai kanong sunem pinlap ya kini, kadai na ka arkis iem, kalanong ka basaw kadai kot ka baprater ter. Kani kanong sunem kale is nei, ya uni ushakri jong blay ubakerteng wan laisha, udai siya unong te jong walaija, hadien la rong no i walaija, ka Bible ka ong ministry ka jong walaisha kalakiw ha. But haba kalakiw ha, kani ka briw ka pet yu walaisha bayad nang taban nalit, siya ta siya po lum Carmel, kasay pet ka ong, nga na siya ya ka kamera na kabanta jong o, nga na bu ikimit kum ta terter, ka syuki kum ta terter, but namar bakalale ya ka jingay sinay, ka jingyap kawan ni ukon uhaban imbyang. Amen. Itu kadon ka kamba ha ka jingay sinay. Day nama kata ong fiutray huay ya ka nong. Lama lada layo put ron sing no hakibriyo dan nong syo no try. But ka Bible ka ong gabalay ha ka testament tamay. Bertau de Joseph unong Arimathea. Pinlap ya kata na ka gospel ka jong Matius ha ka lenong ka ba arpunyo ka de kot ka ba san punyo hadun rupo. Uni ude usenran uberi jong Jisu. Ude u businessman. Pet u habo ai ho try. U ai ba kumno. U kam nei thiet ya ka lum jing tep nam tau try. Ijaka ki ba tat dor. U ai sendon ya u ka jaka tep ha ka keper. Hai? Haka keper. Kan mau Jisu uyap kum beduk hading pena. Latep ya u kum ruspa haka keper. Amen. U change ya ke history. Ngan batai kindat depi. Unono beriu ubayap halor ding pena am. Judan mono ba aja katep yo. Ti haka po jong Jisu por bu yap pakat kesenran la petlot. Kiba iet kiba thon la petlot baro. Hari uni Joseph nong Arimathea am. Kwa bayo Jisu on tep kumuriu madan. Tang kata detip bahagam no. Uwan sendon uni ubriu bekerteng uniko domas. Ubadai uparisi. Utip bekumno ban kelan ya kata kamet da kata kejan. Kan mau yo Jisu latep ruspa ba. Latep ya uem wat usol uklem yo kum kata kejing tep. Usol jong testament berim usiem benengkong du jong ki Israel. Uklem yo kum kata kejing tep. Henry Jisu uyo. But uni Joseph nong Arimathea am ulalong kajing lep ha ngatorai nganong fi ki angal kat no ki kemen ngatorai ha kata kasengi. Nang tao ka basaw bangadon kam ya kani ngali detail kindia. Tai kani ka detail ngalai. Bar kata ka day sa pangani ka balang Macedonia. Pet ya ka map. Pidon Bible pet ya ka map ka jong pi sedien do. Pet ka tu ka baong kiri ki bo apostol Paul ulayat. Filayo ka map. Pet hang ni hajrong pinyo ane. Dalmatia, Macedonia, Philippi, Thessaloniki, Berea. Fiyo to Macedonia. To underline ko to pelun ni ko to Macedonia ngan batay kindat sepang Macedonia. Kani ka Macedonia, kadai ka jaka em ka beduk bah. Kam ta me ki Kristan hang ni em le ki beduk palat. Ngine pulis sa sepang ni Macedonia ka ikalale. Jinga isne iu kalale. Ngine pet ya kata na ka stis ki nong Korin, sti ka ba ar nong Korin. Kala nong ka ba pra ka de kot ka ba nungkong hado ka ba san. Nga pentip hapi ru ko para bangai syapang kata kajing ai ublay ya kabala ai ha kita ki balang ha Macedonia. Kumno ba kajing tenjuk bakrau, kajing jenjar, kajing dap, kajing kemen jongki. Bat kajing duk sat jongki. Underline ka to kajing duk sat jongki. To pulis yo. Kila roy kerhai hadu kajing slay kajing ai kelu jongki. Namar kat ba kum kabor jongki. Ngapla shisha bat palat ya kabor jongki. Kila snoba hi ban ai. Kidaya kerpat yang i da kajing kerpat kabajur bangin sim ya kata kajing ai. Bat ya kata kajing ya selok ha kabaya sam ya ka ha ki riukut. Ti ya kani kila le kat kumba ngila ya kemi lenti henrei kila IT ya la dia ningkong ha utrai on da kumta hangiru da kamon ublay. Top. Kani ka balang Macedonia meneng lapni fi poka map. Hey bo Paul ulet banyalap ya ka gospel. Kadai ka jaka jungki gentle.
Bat kini ni ke jaka hai bakilong duk bah. Mdai su duk ru kida duk ha kada ke penon kam hang ni kan kentien ko ong bat ke jing duk sat. Dai tang kata kadon ke jing tunju ka ba kraw hang kini ke balang kadon ru ke jing jinjar ha kini ke balang Henry pat kilong pat kibriu ki badap da ke jing kemen. Ha ke jing duk sat jong ki yalum sbai. Ki ayu? Ki yalum sbai ban pa ya ke jing rap Shakiju. Namar ha Jerusalem kadon kanem sunio. Kadon ke? Kanem sunio. Kini ka balang ka duduk lupa. Hari kini ka balang ka ong. Lada hakum kini ka por ngingis ngap jar. Habaki para bangai hapo Jerusalem kidon hangka jinjin jar. Tangi ne pet room. Kelenong ka ba katsan dekot ka ba arpusan terter hadu arpunyo. Coba boleh? Hendrai menta ngalet sa Jerusalem yakaban sumar sukher kenyi kirukhoy namar kilaya sngoba ha Makedonia bat akhaya ban ya senyang sebai ya kita ki badok ha padang kirukhoy kiba ha Jerusalem Yang ta? shisha kilaya sngoba bat kilalong kinongket ram jongki namar lada ki jentel kilayo ya bentalem bat ki na ki ki bakenja mesim ki jongki kaladai kenyi kiru ban sumar sukher yaki haki ki ru ki badai ya kamet. Fi haga ni ka jaka Fi Paul umulai pai ban sumar ya kita ki rukhoit badan ha Jerusalem habo yubna bah Jerusalem kanan kan nemsni kanan ka jingkerdo bam para banget kalon ka yu bah. Bat hakum kata kepor kini kino Makedonia bat akhaya kile kumno ki yasin yang sebai. Namakin para ya ka bam kalong ga ba Kia senyang sebai bakin saya tiat nang ta bat ki para ya kata naga benta ki rukho ki bah Jerusalem ki para ya kata bat ka Makedonia kala dai lupa ki badok teng siong mo teng ki ruspa ki dei ban ajing ai senai ka jing ai senai kampet status ayu pidon kapet ya ka download ke jongpi amen kapet ya kai ya ka download ke jongpi. Pi kene ka Makedonia ka ba jinjar ba. Ka ba duk sat ba. Henry kam sange ban ai isnai. Tadai na mata wanum ong kani kam dei ka kam jonga. Kani kam dei ka kam jonga. Yo kani ka dei ka kam ram jong wei po wei ubangait na. Amen. Ban le ba yakiru. But hang ni ka sunar ba ka jinga isnai barabor ka dei yakiru khot. Amen. Ya kiru kan thai ya kita kam dei utu bosong krong hapus bajar kan mau bah namar kadon ka jat nyam ki promote ya kinong krong kidon ki promote ya kata tadei namar kata akwa ban I men sim yang abad ya pi ngindalong kita kiba ai isnai amen kan mau kani di kejing syakri ke beri umdan menunu batem hari kani di kejing syakri ublay utem Badu blay uang namar ngalayo ya kejing ais ne jong pi ngan le ya ka kamba namar pikmi kanong om na kita pikmi kanong nanga amen pai biak ngan penkut akan ga por na gospel jong Matius nong ka Henry do khat basaw ko om ne bar kata kejing ais ne jong me kan yo long ha ka bari ba ukpa jong me ubayo ha ka bari un ai nong hame ha ka bapau amen Un ai ka nong eme hagai ha ka bapau le ya ke ya nai pen sawar mo nai pen yo sawa dai kata bun sen ngasiong ngasutenat ki jing aingu kindai daki baklam sawa bisuso ki jing aingu ki baklam yo klam sawa nama dedang dawan ki jing aingu basawa lalong kum bapak melodi tiang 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 Ika Bible kata ong syai ha kani ka benta wah ba mendele ya ke baro ro wat put ronsing nai pensawa le ka bari ngan ai nong ha bapau amen bat lada ita ba pila de blaze nei shet kala no e pi la ba de batre hieng jong pi la ba de balawan ka jeseng ki shet ki shim no ka jan ki ra no wat ju thut na mar jong kata syong atrai ai ngu bangalala ban ai isnei Amen. Nomor ting nomor kejing Shem
nhưng mà cái này đi cáiประเทศcáiประเทศเช็ดกันลาเล่นน้ำได้พี่มุนจรมันง่ะยันโน้บพี่เลยสเนลยามอีตายเช็ดกันลานองกองช่วยพี่ก็เล่นน้ำได้hari day nama kata boleh kita usaitan upenlong kenang watek kenang ban penduk nanga ban nabi ya kini hari kan ma ngim khmi lenti naki ngi khmi na utrai amen kadon kanong ka bakraw amen bat ha kani ga sgi ngan penkut kani ga jingkai ngan sabeteng biang lasam tayo haba meyu medwai ngan sabeteng ka benta ka baar bat ngan sa jubab belai ha ka jingtap shaibo ya ka ding pana